Kalong ka khubor ka ba aiman siam batru ka ba pensur ya ki weipat ki bala he karta ban ya khunik bor ba ya khunyang covid-19 hadien ba wei upai bala phrap saus nam karta ula koit nau te virus bat yo ru ban mi no na Bethany hospital ka jaka bala sumar ya yau te rong ba koit nau covid la penkit cha Bethany hospital haka khatwei terek mentau bnai na ka jing sitom ring bat penher man siam bat hadien la tes salap baudon yau te virus katkum ka jing thu dau dr kentiu langsan miet nodal officer bat nong aktien jong ka Bethany hospital chelong utei upai udon lu ki wei jing sitom kum ka hypertension megaloblastic anemia bat ki wei kumta halo kanie nakaliang hospital ko ong ba kate jing ai jingkerman ya baro ki bayo khun ya kate gatma persya yu covid ha jala baru ha ka imlang salang lo ong ru ba kalong ka ba itnat banyo I bodon ki brio ki bodon kamen siam ya khun hadu banda job bat kot sendan nau ti khunyang jingpang nolo kata lo ong ru ba kum ka hospital ki jule kamen bat kite ki nongpang ha ba kilakoi banyo apat ban nei phai sal ki yeng kisam ha ka ju opor lai khublei ru ya baro ki doktor bat ki nurse bat baro ki tu ki boldan menta bani khun yau te virus ha ka ni jing khun bat ban ai ka jing sakri ka paka tam ya baro ki bodan ha ka jing sha sumar Saya